Sa shisien pat kiba ju kyrshan bha mo ïa kane ka YouTube channel jong nga bad kiba ju pyrshah bha mo ïa kane ka YouTube channel jong nga Bahdeng Dohtdong. Te mynta ka sngi ka dei ka jingpule na kitab jingrwai. Te ka dei kaba nga la dep pyllait hi. Te ngam kwah ban pynshai ei mo halor jong ka kitab jingrwai mynta ka sngi. Te nga kwah ban pyllait ïa kane kawei pat ka jingkren jong nga ban kylli beit naduh ka mynsiem ka dohnud jong nga, ban kylli ïa phi tang kiba la ïar ka jingmut jingpyrkhat bad kiba la heh rta, ka mut kin sngewthuh ïa kata ka jingkylli mo. Ngan kylli namar balei khynnah rit te ngam kren, ïa ki seng bhalang ruh ngam kren, hynrei nga kylli mynta na ka bynta jong phi kiba la heh rta mo, kiba la ïaw rta. Sa like, sa share bad sa reply comment hangto mo ïa kaei kaba ngan kylli mynta ïa phi. Shi kyntien ngan kylli. Hato phi la ïohi ka jingïeit ba shisha ha kane ka jylla? Tang kane hi ka jingkylli. Hato phi la ïohi ne em ïa ka jingïeit ba shisha ha kane ka jylla? Tang katto hi, ngam kwah ban kren ei ei namar ba dang kren bunia ruh phin sa ïadom pynban. Uno ba ai ka jubab ba dei ne kaba lait ïa pyrkhat na phi. Te tang kane kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, to ai ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa nga ïa phi ïa ka jingkoit jingkhiah, un ai ïa ngi ka mai ka jih, u bit u biang. Lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei Trai Kynrad ngi lah ban im tymmen shong klah shong siang ha ka jingïeit bad ka jingsngewbha jong u, ngi lah ban ïa ïeit, ïa tylli bad ïa sngewthuh jingmut bad ban ïa sngap lem ïa ka jingïapyni lem. Te khnang ba ngin ym ïa dom ïa bitar, ngin ïa ïeit ïa para jait para khong, ngin ym buh shun buh sniew, ngin ym don shuh kata ka jingïapeit mat dong, ngin ym don shuh ïa kata ka jingleh arsap, namar ba ka por ka ïa ka la kut. Tang ba ngin ym jyllop. Te tang kine kyntien, khublei shibun baroh, lada U Blei Trai Kynrad un don ryngkat bad nga bad phi, ryngkat bad kane ka jaitbynriew jong ngi. U tip kham bha U Blei ma nga ma phi ngim long ei ei. Te tang kine kyntien, khublei shibun ïa phi baroh, ka miet ka suk ka tymmen.